play phi baro shakathup Khuborjylla ka Donbosco Media Network. Kimat ki bakong san mentakasngi kilong. Shot kinong hikai ka St. Michael's School umsning hakasngi lekmen Children's Day ban. Kut ka 4th District Level Youth Chief Minister's Engagement Program hanongpo. Badmentay niya phai shiki Khubor ki bakhamania. Ka St. Michael's Higher Secondary School umsning Ribhoi District. Kashlam ay jingnang jing start kabalapaw bha hathem ribhoi. Haga khatsao tarik Naiwieng arhajar arpusan kala rakhi buram kerpang. Ya kasngi jongki khna Children's Day. Kabala jurakhi manla usnam haga khatsao tarik Naiwieng hakeleng kari India. Ban kenmau buram ya kasngi kha jong Pandit Jawaharlal Nehru Menteri Rang Badu Prime Minister Baningkong jong kari India. Ubadan ru ke jing bakerpang yaki khna. Yaki program jong kani ka jing rakhi pendon buram ha kani ka sngi la penlong ha plau jong kani ka school ha umsning. Ha kani ka sngi rakhi ya ka sngi kerpang jong ki khna Children's Day jong ka St. Michael's Higher Secondary School umsning la donlang da Reverend Padar Pius Shadap Parish Priest u Secretary jong ka School Managing Committee kum ukong san ka Principal Reverend Sister Idalin Soklet kinong hikai ki khna school bat ki kme ki kpa jong ki khna. The next song, would you like to hear me sing a Hindi song? Yeah! Alright, it's a Hindi song. Okay, it's a surprise. If you know, you can sing along with me. Alright? To do the honor on behalf of the official sponsor, Miss Elizabeth Jane Jylla. Mr. Sanjit. So the award is conferred on Miss Prima Maulong in proud recognition and sincere appreciation for her distinguished achievement in the SSLC examination 2025 conducted by the Meghalaya Board of School Education.
Education by securing letter marks 87 out of 100 in mathematics. Congratulations, Ritalin Kurba. Prima Molong. And Prima Molong has broken all the previous records by securing 86.66 Board of School Education by securing letter marks 88 out of 100 in social science. Hakani kasngi kinong hikai kilapen I yala ki jong ki sap ki phong kat ka baki dan ban pen bernia yala ki jong ki kena school da ki jing shat bat ki jing ruai ba internet bat bas ngau bang kabala pen long ki kena jong ka ni ka school ban ken hoi risa haba ki layo I yala ki jong ki nong hikai ba ki shat bat ki ruai ki bala se yala ki jong ki sap ki phong hakmat ki kena school jong ki Hakani ka ju hi kasngi nakalyang ka school kala samru yaki khusnam shaki tugi khna ki bala pendep bat wan shakmat haki exam SSLC bat HSSLC jong usnam hajar arpusan kum kadak ka jing buram bat jing ai mensim shushu haki jing puli jong ki banyai long ki ba minot bat ki ba yale ting e bandang kiu irat shakmat haki snam bandang wan Lapan kut ya kini kasngi bakrau jengki khna da ka jingruai ya ka school anthem juga St Michael's High Secondary School umsning balashim bentalang da ki nong hikai bat ki khna jong kani ka school Ka office jong district sports officer ribhoi district nongpo haka khat saw tarik Naiwieng kalapan kut no ya ka lumpung ya kendu lang jong ki khun Samla kabala tip kum ka district level youth chief ministers engagement program hajar arpusan kabasaw halor kamat ban pen Khubor ya ki Samla ban pen Khubor ya ka Jylla Meghalaya bala penlong hanongpo parish hall ya kate ka program kabala sedang nadu ka khat ar tarik Naiwieng Hakaba UMLA kanong po uba Middle Bonds ula pli perdaya ka bat hakasingi khadu khatsaw tarik Naiwieng la penha perdano yakate kalumpung da menteri ke sorkar Jylla uba sos thenus sotun kum ukongsan kumban syukdaw hakani kalumpung kabalai sngi layawan ban shimpentalang deki khun Samla ka ribhoi ki bala shajet na ki block level ban mikmat deki santali ki block jong ka ribhoi district hadu lai spa san phongut ki Samla ki la shimpenta hakani kalumpung district level hak jinga ko ba pher ki ba kunthop ya ka folk song folk dance quiz science mela solo guitar talent show tug of war poetry but story writing ka drawing but art and craft competition hakini kilai sngi ki khun Samla kilai yo ya kalat ban pen I ya la ki sap ki phong jongki haki rensan ya ko paper la ka dei haki rensan pen I bormet ne haki mit lengba ki pro jabeng bat ka bala pen ipu ipeng shu ya ka te ka lumpung ka dei ki riam tenrai bat ki jingruai da ki sur tenrai ban penslur shu ya ki ban nangkiu haki sngi ki por jong ka jing em jongki Shuaban penwai ya kani kalumpung ka office UDSO ribhoi kila samru iki busket chabaro kinong job bat kila penbenaru bakin sajet kumba khandai phongwat ki Samla ki ban mikmat na kani ka district sha kalumpung state level ka bansalong hanong ba Shillong hakani ka sngi penkut la sakhilang ya ki sap ki phong jong ki khun Samla da menteri ke sorkar Jylla ba sos thenus sotun kum ukongsan ha ka jingdan lang uba Middle Bonds MLA kanong po UVS Rathor IPS Superintendent of Police ka ribhoi uba Bobby L Nongbet DSO bat ki wei ki officer bat ki longkumi longkpa na kani ka district
be it in the capital district and in the rural areas. Ketika la kelenti akaba nilai yaka sab kaba ki kun Samla yo yaka la kelenti bakin peni katung ke Jylla ke Jylla ka Jylla ke Jylla ketika Jylla kaba ruspa akariam kabet Karyam tenrai kecumi, bat ketika Jylla keberuspa, agi akadir kecelit, kumju ke distrik kecumi, ketika keberuspa, agi riam kibet, dan kita di Jiram tenrai di Khuborjylla, hari boy distrik. Jungi dan bun wa ki lamanong ki chat country ngilakle ki society si beber but ngidon halala kalkom kren but kalkom riam but nalor kene kajing ruspa ngiru ba ki kun Samla Kibadon hasor nenong kendong, kidon sibur pak isap, kesap kabau blay laai. But ketika platform, akaba ikun Samla kente bersenang, iyo ban peni, lari kalat kelenti. Kaba lahan nang penslo susu yepi ikun Samla kente bersenang. Lima kini programs kiba fair kiba uarun si minister ulang tha ya administration bagi office kiba fair na kementa ban kring ikun Samla bagi ni syakmat bagi la ban thau ikilat lebih daladi lagi ke expectation lan kita kejingkerben kejing ikun Samla kam hakinun gendong bun sin lagelong ikna pule bun sin ni perkhat lek tangya ke kam sorgar The runner-up we have the Jylla block and the winner is Umling block. Badai itu ki Khubor nglapoy sikabakut terhadu bangin daya syambiang kublai shibun.